Ïehnoh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in Charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein uba long uwei na ki nongïaleh boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in Charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency mynta ka sngi, u la wan ban aiti ïa ka shithi ïehnoh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhawan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw kaba la pynlong ïa u ban ïehnoh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u la ju leh mynshuwa. Naduh ba nga thep vote nyngkong, ka vote jong nga ka dei sha Congress haduh ka last election. In fact, ha ki por ba la dep ngam don, ngam dei eh ba kit kam ka party Congress. Hynrei hadien ba ïehnoh u Bah Mayralborn Syiem u la ïa ka party, hadien ba ïehnoh u MDC. Te na ka liang jong ka MPCC, na ka liang jong ka president, i la wan ban request ïa nga ban lum ban lang beit Congress hapoh Nongpoh constituency. Bad nga la leh kumta, hynrei katba ngi dang mih ka sngi la i ka party ka dang tlot namar balei kam don ka jingïatreilang lane kam don kata ka, ban ong ha ka ktien phareng well organized mo, khamtam ha Nongpoh constituency te. Khamtam ki long neglect bha ïa kine ki grassroot worker kiba dei ki original kiba ju thep vote ïa Congress. Te halor kane ka nongrim ba kiba bun ki paidbah na ki 100 haduh 80 shnong kiba nga la ju leit ban ïasyllok ïa ki, kim kwah shuh ban don bad ka Congress namar ba ka jingthep ïa ki briew ha ka Congress mynta khamtam ïa ki candidate kim da dei eh i briew ba kit ïa ka kam na ka party Congress. Ki dei ba wan na kawei ka party, na ka party UDP. Hynrei ngim ngi la accept ïa na ka liang jong ngi, hynrei bun paidbah hi kim accept ïa. Bad te halor kata ka nongrim nga ruh ngan ym don jingmut shuh lada ngan trei bad ka party Congress haba ki paidbah kim baroh 100 haduh 80 shnong hapoh Nongpoh constituency kim support shuh. Kaei ba pynlong phi la phi dei, dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Ba kla phi, haei phi lah ba pynrung ma nga ïa Kong Rona. Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don hapoh Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumto. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi district. Tip ba nga dei ei Bah Chorus um dei ei politician naduh ki por ba leit dei ba kura nga paw pyrthei, um dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñiang ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots.